1951. Dei ha kane ka sngi kaba ka jaitbynriew Khasi Pnar ka ïam briew. Ka dei ka sngi hi ruh ba ngi tip kata ka sngi sngewsih bad ka sngi ïamthang. Ha kane ka sngi lyngba ka shithi lane kata ka government notification jong ka Assam, kaba dei ka TA/R/39/50/149. Ka la knieh jubor ïa ki jaka kiba dei ka Labang, Nongpynluk, Dollyship ban pynpoi sha Block 1, ka Block 1. Ka Raid Nongtung Khangwang Block 2 ban ai ïa ki sha ka United Cachar bad Mikir Hills kaba ngi tip mynta ka Karbi Anglong. Te naduh ha kito ki por ka Assam ka la knieh jingkit, khlem da pyntip ïa ki raid, khlem da pyntip ki nongsynshar, ka leh lyndet ïa u paid Khasi Pnar sha ki jaka ka leh duh ïa phi. Bad phi tip kaei kaba jia, dei hangto ba ka Assam ka sdang nyngkong duh ïa kiei baroh. La mih ki paid Khasi Pnar ban mih ban pyrshah. Ha kata ka jingpyrshah la kit ïa ki shapoh Nagaon jail. Arngut la bom ïap ba la khlad hapoh custody Nagaon jail, Nagaon jail. Ba lai ngut la jah lem, kata ka don hapoh ka jingthoh. Kam dei kaba phylla ïa phi. Haba ngi phai ïa ki jong ngi paralok baroh ne, ka sdang biang ka ithuh ba kane ka sorkar Meghalaya yn la ïoh ïa ka jylla ruh ka shu sign ïa agreement lada la bakla 1973 kumta. Ka ïohi ïa ka jinglong jong ka Meghalaya ka jong ngi ka sorkar ka jem. Ba ka sngewthuh ba kane ka dei ka jylla kaba jem, ka jylla ki nongïalam ki bym don ka bor lane ki jylla ka ki nongïalam ki bym don ka guts. Kumta ka la dang sdang ban ïa ka kyntur pud ïa ki jaka kiba border ha kine ki 884 kilometer jong ka Assam Meghalaya. Ha ki jaka kaba ka ïatyngkhuh ka leh kumno. Ka history kam thok, dang mynta kine 15 snem. Ha u May 2010 ki Khasi ki mut ban mih ban kren na bynta ka hok kaba dei hangthie Langpih. Hangta biang ka Assam da ka khtang suloi saw ngut ka pynkylla ïap biang. Ka Meghalaya jong ngi, ka sorkar jong ngi ka leit shapoh Assam ban ïa sign biang, ban ïa renew biang ïa ka MOU, ïa ka MOU bad ïa ka suo moto. Kane ka dei ka jubab jong ka sorkar, tang ban shu sign hapoh court bad ban shu kren. Ka Assam ka kyntur, kumta ba ka kyntur bad ka siat pynïap ïa ki nong Meghalaya, ïa ki para ri ki jong ngi. Balei ka leh kumta?